Ha shuwa ban sdang ka FIFA World Cup mynta u snem 2026, paw ka ri Brazil ba ka da pynleit jingmut shisha ha shuwa ba kan sa ïakhun ha kane ka World Cup mynta u snem 2026. Ha kaba mynta ka la paw sa kawei pat ba ki nongshong shnong jong kawei ka shnong jong ka Brazil, kata ha Luiz Villar Street ha Brazil, ba ki la pynlut haduh kumba 270 litar ban tah rong ïa ka lama jong ka ri Brazil haduh kumba 38 tylli. Kata ha shuwa ban sa mih madan ka Brazil ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem. Kum ka jingburom ïa la ka jong ka ri, kum ka jingburom ïa ki rangïalehkai kiban sa ïakhun ha kane ka World Cup, ha kaba ym da kham ïohi ba kiwei pat ki ri kin shim khia lane kin leh kumba la leh da ka Brazil. Ha kaba ka Brazil ka dei ruh tang ma ka marwei ka ri kaba la jop bun sien tam ha ka FIFA World Cup kaba la jop haduh san sien. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ha ka sngi nyngkong ha shuwa ba ki rangïalehkai jong ka ri Brazil kin mih na la ka jong ka ri ban leit sha Amerika ban ïakhun ha kane ka FIFA World Cup 2026, ka Brazil ka leh ruh ïa kawei ka kam kaba la pynbaptis syndon ïa ka liengsuiñ kaba kit ïa ki rangïalehkai jong ka Brazil. Ha kaba ka Brazil ka shim ïa kane kum ka jingtheh jingkyrkhu ïa kane ka liengsuiñ ha ryngkat ki rangïalehkai, kum ka jingkitbok ïa ki ba kan ïoh khur sa shisien pat ïa ka nam lahduh ha ka World Cup mynta u snem 2026. Bad lada mynta ka Brazil kan ïoh rah ïa ka nam lahduh, kan sa dei ruh ka sien kaba hynriew ïa ka ri Brazil. Kumta ruh haba peit ïa ki nongkyrshan, ki fans jong ka Brazil mynta ruh ki bun, khamtam ka jingdon lang jong u Neymar Jr sha kane ka tim ka World Cup. Ha kaba na ka liang u Carlo Ancelotti u la pynthikna ruh ba un ym bujli da uwei pat u rangïalehkai ha ka jaka jong u Neymar Jr. Hynrei u Neymar un neh hi ha ka squad list ka Brazil national team ha kane ka World Cup. Watla u Neymar Jr un ym mih madan satia ha kane ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Egypt. Ka Brazil ka dei ruh tang ma ka hi marwei ka ri kaba ym pat duh ban qualify sha ka World Cup. Naduh ba ka World Cup ka la sdang naduh u snem 1930 haduh mynta u snem 2026, ha kaba ka Brazil kam pat duh ban ïalehkai ha baroh kine ki jingïalehkai ka tournament ka FIFA World Cup. Watla ki don ki ri kiba khlaiñ bor kum ka Germany, nangta ka France bad ka Argentina, hynrei ki la don ki snem ha kaba kine ki ri kim qualify ban ïalehkai ha ka World Cup. Ka Brazil ka la jop World Cup nyngkong ha u snem 1958. Ka sien kaba ar pat ha u snem 1962. Nangta ka sien kaba lai ba ka Brazil ka la khur nam jop biang ka dei ha u snem 1970. Ka sien kaba saw ka dei ha u snem 1994. Bad ka sien kaba san ka dei ha u snem 2002. Ka ri kaba jop World Cup nyngkong ka dei ka ri Uruguay. Ka Italy ka la khur lai sien ïa ka World Cup, kata ha u snem 1934, 1938 bad ha u snem 2006. Ka Argentina ka la khur lai sien ïa ka World Cup ha u snem 1978, 1986 bad u snem 2022. Te to ngin sa peit sa mynta u snem 2026 mano ban rah ïa ka champion ha kane ka FIFA World Cup. Namar ki tim kiba khlaiñ bor kiba bun kiban sa ïakhun mynta ha une u snem, kum ka France, ka Argentina, ka Portugal, ka Brazil, ka Germany bad bun kiwei pat ki ri kiba khlaiñ bor. Kumta ruh ym lap ba ïohsngew sa tang kumba hynñiew sngi ha kaba ka FIFA World Cup kan sa sdang. Khublei shibun.